The Nyotra National Youth Front (HNYF), at a press briefing held on the 17th of March 2023, had blamed the Khasi Hills Autonomous District Council of violation of the High Court's ruling on the construction of toll gates across the Khasi Hills, which is a case pending in the court of law. Speaking to newspersons today, the president of the HNYF East Khasi Hills, Bless Dakhar, had informed that as per the notifications of the Department of District Council Affairs, the KHADC had been directed to possess the No Objection Certificate from the Ministry of Road, Transport and Highway and from the State Government of Meghalaya towards the setting up of toll gates along the national and state highways or elsewhere in the state of Meghalaya. However, the KHADC had violated the directives whereby as many as 18 such gates are still existing in the highways, and this has affected the farmers and small-time businesses. At the same time, Bless Dakhar informed that the HNYF has given a time frame of 1 week for the closure of all existing toll gates, failing which the organization will take matters into their own hands. District Council ka beli kini gigit pat kalung ni khajana katong ji sha ka bang kwa man sha ni kalong ban transash ka District Council amar bang I hoy kita gigit ki badai ka District Council ka bang nimju asngo ba menuru ba District Council kan khot tanda ne kan advertise kita ki git ki ba like nimju asngo menuru Deng isu ibet tang habang iya serum seneng khamtam ki national highway isu ibet kadai bitang jingalong pisa ti nakaliang ka jungim ka sengru kawai ka bang ikwam nong fi reidon ki khasiru ki balawan singi man complain si seng bang shalom khajana negi jaka ki national highway ki kit sinsar apa ki kit ki mau kit siap kini kita ti nakaliang ka jungim ka seng ki wan hangni ban kan man bujing kali ya ka District Council mo khamtam ang ni fi pamanta kadang don po High Court ka High Court ka patsya ban play ya kigit kadang don ka High Court kan ka case kawai ka bang akwa ban bujing kali pat ya ka District Council kuno ka District Council ka layat chikmat ban play gini git khamtam ki de ni tip pa national highway mla ban play gigit claim ka LOC naga DC claim ka LOC naga national highway road ting iba khamtam ka mangi kwa man kan balay baka District Council klemburom ya High Court tina kaliang ko jing kasang ngaso thu shay baka ni ka jinglum ka jing le sop jong ka District Council na po khamtam nga kwa man hiso hisin bangim ji ite menno ba kan khot ya kata advertise ne kan kan khot tandar kita gigit palai handai kala sulong sop pindalai hang tu kita mitang ki brio jong ki MDC ki brio jong ki EM ki brio jong ki CM ki brio ki badan jinga dai kita ki high level ki shulum mi ka pisa re ka bangi kung kasangi kwa ang bujung kali lada kata ka pisa ka balum ka wanra jing mentoy ka District Council bat ka wanra jing mentoy ka ri ba ka chat ben rio tinagaliang jing muskang wi andre ka ba khamso sing I begitu ki balum ki na po surok wabun sin pimpe kita alais nem kita reng tu gila em gajing em ka lifestyle jong ki basar kai gila thiet ki flat gila thiet ki yeng gila thiet ki ba isher kai te nakaliang ka jong em ka sang tangka ni gawai ka bangiwan hang ni mata kalong bang ngin bu po re ka District Council tang steo balada kamla ban khang gi ni ki gen nakaliang ka jong ngin aga complaints ka DC chief secretary kat bade garanti la daga bojong sarkar bojong angki mla ban khang nakaliang jong ka sang ni ban khang hi ru ki ni gen pipet hang ni tak po is kasil su gidan po moyong katon nang tading paso katon ni khampala pa ni jurip do digini git baro khoy hang ni gidan do khat ligi git ti kini kani ka pisa ka bay ulum nang ni ngakwa an bu ji kali District Council shay gani ka pisa manu bayo ji montoy gani ka pisa pokrong bi anya po surok kani ngan ong fi ka jingdon kiti kam dei badon kiti tang District Council rengangai skam bagani ka jingdon kiti nakaliang jungi kasang ngimpat ngin nang ni khmat ngin nya khmat chaprang ban buddin ni gini ki kambian juga District Council
bat manu bodon kiti hangni kiba yala ba ya dan mentah gini ke panilum pisan po surong nagaliang jong ingin sa wan biang phi media in sa batay ngin sa that maran mo ibaro khod ibaro kiti ti nagaliang kasang tang kata uhi ka bang kwa mang biang isin balay bigat sa konsel klemburom ya kai ko dota phi kat kung khajana hangni ruba naman adap tho hangni ba di ban ai dagat ka diskonsel ka di ban bu e ka dor mo hanrengan ong phi hangni kiton ki complain jatu kan ne kiba teng ke diskonsel labu arspa ang ka wi kali ket siap te don kiba la phi hang tu kin don 24 ap sau kan ta kidon ki battery po gate battery mesin battery min mit battery wat battery kidon long shift duty rei ka bang kwa long shai teng dalamin phi ti ka jing lum ru ka alung ngamla nong ni kala de bala lum bi anju tena sa arspa bala bu kila lum lai spa sa spa san spa tena ka jang ka jungi i ba ka de kata te namar ba ka jingnum khajanahi nga khalm i ba kan don kan no ka jing toy ya ka district council lada ka ilum khajana nang ta de ikitu ki kam ki jam balai balai kam thap kam siu de ka to bisa man siu tulop ikitu ki dong train to rehedo man ta ka district council ka syura bi ka kabul ban up be na po central government na sarkar dia da ka taw bali kam chunut ban challenge ka sarkar dia ba khang ngin ong kum no ba ngidon ka sip schedule fi ong long ngi long tra hilor khndo ko siap he ngi long tra hilor khndo ko siap mono ba khang do yong khang sarkar dia mono ba khang yu mau khang sarkar dia mono ba khang yu ki mak ko khndo por khoi jadi ka sarkar dia bali ka district council kam nak banyak cepat mai fight bar central government bar ka sarkar dia ngim chui ba kum kata ru te matali won kit siap rum long show man kit mau rum long show man kit sansar rum long show ba pli long kit sansar pli trai bor sistem hab man trai sistem man sei tu sansar hab sha asap clear mata ya po surok sak thong khajana ti ka nga so bon ong mga premjur ke jingle tu distribution tanakale ni kasang na ko tang stiong nya smat da dam lawan khang in khang hi kan ka fi media bor khai ngalam in khang hi